Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Pibaro ginigilong ki khubor bamta kasni. Karkum ka jimpin na ka bathamai ka Reserve Bank jong ka India ka laban ot pisa kumba arthriting ka man basay pisa lingba ka ATM kata hadien bala kutno kisngi ki bla sha ban say pisa khamjing on. Kani gajing ot habasay na ki ATM kadi gajing penkiu ka ba arting ka namar khamen sha kadon gajing ot pisa ka ba arthway tingka onda haba lakut no kisngi ki blasha ban say pisa khamjing on. Gajing say pisa na ki ATM ka baklam sha on kan long kumba san sien kanthi bat hadien ka san sien kan sha ot pisa bat kani gajing ot pisa kan long arthulai tingka man balit sailing ba ka ATM bat kani gajing pinna kan drekam na du ka shitri ujimang menta usnem. Na kaliang jong ka RBI kala penksan ba kani gajing penkiu ban ot pisa na ki customer ki ban say pisa na ki ATM kadai namar ka jingbun ka jingnut na ka bentaban penbiang ye ki jingdon kam jong ki ATM. Kumta kani ka jingpen kiu ot pisa la dalit say na ki ATM hadien bala kutno kisngi bala sha ban say klam jing khati pisa na ki bank account ki customer. Ki pait ba ki batmu ban say pisa kin ha banda perkhat ba khnang ban lai na ka jing sha on. Kawai na kilat ban lai na ka jing sha ot pisa ki pait ba kila ban pendon kam ban siu pisa da ka ba pendon kam da ki UPI internet banking lani lingba ka mobile wallet. Haba phai shiki jinglum jingtep ka State Bank of India kala yo lum pisa khambun na ka bai ot lingba ka jing say pisa ki customer haba ya nujor bat ki wei ki bank ki balai kendu jing e ban penbet penbiang ya ki ATM.